Hakani ka juk ka bangi menta ki sngi ngi ui ba kapor ka long ka ba ha ki babon ki binta jong ka jing ka jongi bat ka weina kita ki jing ki bangi Jingiakynduh bha ka long ka jing yo kam yo jam jong ki khna samla ki jongi Henry wala ka taru ka lad kalanti ka don lada ki khna samla badang wat kam ki kloi ban yeng hala ki jong ki jan ban seng yala ki jong ki kam ki jam ki jong ki Hoot bantre lani banseng ya kanu ka kam marway kam long ka basuk bad haba iwe ne ar ngi don lang banle ya kanu ka kam katnu kan long ka jingi rap yangi bangin la ban yeng hala ki jong ki jan ha kani ka program ka bangin wanlam shapi minta ka long shapang ki self help group lani kita ki kinhon ki bas dang ya la ki kam ki jam ki jong ki da ka ba yarap iwe ha ka kinhon ka ba ki don lani ka self help group ka bangi jutib ru kum ki SHG ki self help group ne SHG ki dei ki lat ki ban yarap ban lum ya ki nong shnong ki baduna ha ka yo ka kon khnang ba kum ka kinhon kin la ban tei iwe ni ban yarap ya ki jing ki jong ki ka jing thmu jong ki self help group ka long ban kin tio iwe ha ka ba ya dei bat ka yo ka kot ha ki than nong kan dong kham tom ya ki kin thei ki self help group ki la ban play ya ki lat ki linti ya ki kin thei ki bakwa ban seng kam la jong ban shim lon bat ki we de ki lat jing yarap ban kin tio ya ka yo ka kot ka jong ki ha kani ka kinti ngidan ban wanlam shipi ya iwe na kini ki nong seng jong kini ki self help group kata ikong Iadalin Lyngdoh Nonglait ibana ka shnong nong pendeng Nongstone West Khasi Hills district kublei pi baro naga didi Meghalaya ipidang sabhai pi shaka program na rimpai ka program kerpang na ka banta ki kinthai ha kini ka program banta ngidan ringkat hangni batngi bari kong Iadalin Lyngdoh Nonglait I president jong ka self help group ka baila ai kerteng ka nangku chaprang ti kong nakadang ka jongi ni sutanat ban so kumenshi ka de ba pila pelat ya kani ka por ban ai kani ka jingkren ka jongpi ha ka program na rimpai ban kintu ya ki we pa kilong ka pimo ki ba thrang ban seng ya ki kam le ban yeng hal jong ki jong ki jan ti kong nga ko ai pi ba pin itu ya la de ka ka program Kakateng jonga kada Iadalin Lyngdoh Nonglait banga song sa hang ni po nong pendeng ha po ka song mau klam nong pendeng kadong banga song hang ni kada kadong pra bisikon ti kong pila hela san hi hang ni ha shnong hi ho la hela san ha hang ni po snong nong pendeng ti pi trei ki kamru ni pi le yu ki kam le jong kum to long shwa pin sedang ki ne self help group pi dan benta ki ki kam ni pi snong Hoi ngadan beta po snong na du men swa ngasat namar ning kong kadai na ka jingialam jong ipa namar ipa jong idai I menteri jong gani ka snong I bersensar hadu banda klat ila idai I menteri bat isa jika yang I kumno bangin nang banyalam ya ki wei kumno ban penstu banyalam ya ka jingha kan na ta ka dau ngiru ngi but ka ja kata ka jingialam ipa na kata ka dau ngi mentangi ya ja kami ko pia shilon nun ban ya shilon ni ha persiang ni namar ipa isa jalam ngi haki kam ka khamtam ha ka imlang salang kata ti kong mentangan jam jingkli ka bang pa bentuk ka baning kong enapi kum I president jong ka nangku chaprang ka self help group ka jong pi te batayengi halor ka jing sedang jong ka de ka self help group ha ka block ka jong pi ta swa bangan sedang ha ka SG te men swa ha po snong ngasa nidan mo pan hakini ki ngadai ru ki member joka nong pedang sport club ni sim bentah itu nang ta haka art and culture ngadai secretary mempunyai namar ba hang ni namar ku ipa ila penek pensa ya ka jongi mo ka traditional jongi na kata ka culture jingi ha penek te ni ngadai wei na ki nong yalam kan pan penslur ya ki briu ni po snong pangin penek pensa ya kata ka culture le jong te adu mentaru kata nek dang sa ka ka culture jongi misa wat ban hakane hamunulit lu ngisa khot na ka mentaka ni pangin le jasim benta tenga dai sekretari nda ka mentaka to ka ada culture tengi don ki ngadai I member jong ki kini ki komiti bapar jong badan hapo ka sinong ti kum ki gi pisit ya pen pau per thai ka bedi ba culture jong ka de ka sinong ka jong pi kham tam ya ni haga culture ngi pen pau man gidan kum kini ki chingsan ka sat tan rai
แต่หาดูมันตาดีdengan don kan ke jing sat tanrai karwai tanrai kaput katam tanrai gitu ngisal haduมันตาgidan ai jing hikai ru ya ki wai ki khna samla pakin nang ken ba kumno bakin tip ya ta ka culture la jong ki jing wai tanrai oi ki hikai ru ya ki ni ngisal hikai oi ngidan ka school ba ngi subu kum tu melu mala na kum ta ngi kum ka ar culture te ngi bu kan hang ni hapo snong ban ai jing hikai kan ni khna khnang pakin nang tip hangin habun tinang ta suki beri ka Jingiakynduh ti jong pi kum ilung kit kam snong shamo mabu luksa na ipai jong pi tu kum no pi sa poi tip shapang kan ni ka self help group ka jong pi bat bapin sedang to entah poi ha ketika adin tu te kidan ki beri na po ka NRLM na po ka office na nang tai ha po blog te ki wan kan bat pensai ngi ha usnam ajar phau ha to ko rang dai lock down te ki wan pensai kum tu ba ya slok cacar kum tu te ha to ko por ki pha ban rung ha kan ka sa group te ki wan pensai ai awareness yang ngi hang de ba kalong ka dan ke jing mentoi la tekan room haka sa group ni kong te ngam sutanat ha por ba ki wan ya wer kan yang ngi hong ni nga thaj namar ba kaya kelumar kumne kum tai nai namar kadan ki group ki ba mensua ki sajon ta ba kam dai ken na po kana ralam ta kim da ya yat pha kim da kiu pha ta ka dau nga nga thaj te hadin tu ki lawan pensai la wan na po office pensai ka jing don kam ya ka jing mentoi ta ka dau nga ru nga kwa ban rung te ha ka ta ka por ki ong ba ya form ken ya ki ya khot ki paralok chopi ban ya form ya ta ka sa group te pra ngut sandeng la wan form ta ha ka ta por nga khot nya war ke kini ki para marjan ong piko an em ban ya rung staff group pa kidan ki breu na po blog na po na lem ki wan pat pensai ngi te nga khot nga pha yu wei stu ki ya khot ta ha ka ta ka por ba ki ya wan ki poi lai phongut te lai phongut ki ya wan na ning hang di ha ying hi ya long biting te barang tang ka we group ro la bun te ngi ya je le kum ni ngi ya phia no ken ngi phia no ar group ka ta ka por ki sitang kin ya ka ka group sitang kin ya ka ka group te ngi phe ngi ya trai lang kan hata te na du ka ta ka por ngi ya rung ya ka sa group pan ngi ya form ka group jo ngi ka group pangadan ka de kanang ku saprang padang ta la ya jit ya nga bangan long i president jong kan ka group hadu menta kanang dai president jong kan ka group ti na du ba pila ya don ha ka group ba jong pi kanang ku saprang ka sinjam ka bokum lu ba fishim ding kong e ban sedang ya ka self help group le ne ban sedang menteri kam ya ka group ba jong pi te man ba ngila sim ya ngila rung hani ka sa group te ka jing pensai na po na blog kalong ba ni hab ban ya kan show ya ukun show na ta usnyang ki fon ki ban han kam tu te ha kan ka sa group ngia don kan ha po ka group jungi ki ba nang ba start ki ba don ba em ki bom don ki don tengia yulang kan tu ngia don lang te ngim dan ke jing so per uwei namar ki panang mastat ki rap ke tu ki pom nang te ki tu ki ba dan ba em ru long kaladan ong ka ngim dan ka ta ke jing nyau silang te ni long ka ju namar balai ya teli lang namar balai ba ngi ya perkhat ken ba ngin ya namar udan kun siau te ngin ya siu kan do ya utau kun siau te ngi ya bu ken makidan ki ba kham yo te mo tang ba ngi bu ya ka dor pedang makin la ki tu ki bom yo pom kin yo lang ten ya bu arpau steu namar ba ni haban benlong biting man la ka teu ten ibu arpau steu u kan siau pan ibu arpau u sinyang kata kan lomba ka tu ka jing ya bu jungi indala dap ka tu kan ne ngisa penpelun ram ya utu u kan siau khnang ba ngin ai ye we kum tu pan ya ram kinu gi pakwa kan khnang ba ka kan kiu kan kata ka sa group jungi namar bangi kwa ban kersan daladi nai ban yak lagi jungi kyan kata ka daw ngi ya kan siau kan yo ta u kan siau jungi ti ya ka kan siau ban ning kong e pia sedang da ke e pat ka kam ko kan siau ban kong ngi kidan ki member ki ba ki athit de ki snyang thit we snyang te tu balalang kum sa wajar san spa la ne tai la yo we snyang te ki ri te nang tu la nang yo ti nang tu berka telun sa kala nang kam yar mo kata ka self help group jong pi te sa kum kim kinu ki jing ha de namar ba hapor bangi stang ten ngi hab ya kan show ngi hab senyang so na kam ta namar bangi haban ya thit ki kot kisla ngi hab thit namar ki kot kisla jong self help group ki babun ten ya kan show tu ar hajar san spa
kata ning kong dai ya kan show ar chartan spa na ka banta ban thik ki kot kisla ban pli account naman ni haban pli account na chong ka group te untuk indela ya ka to ka pisa bangi ya kan show to ar chartan spa ka office pade hadin lai banai kala pan phai bang kai to pisa jongi kila pan phai bang to ka bangi ya sai kai hoi ti nang tadi pista mo pentrikam susu pan hakum kinu ki benta tang haga liang ka rijing rine don ki bashim na ka benta ki kam ki ba compare ya ka ba ki we ki long ki le hoi kidan ki ba sim na ka benta pan seng kam seng jam ki ba pli dukan barit namar ka pisa kam pada bun namar ngidang ya sedang tu te kam pada bun tengi sim ki ba sim ban pli dukan rit ai kim tu nei ban thit sambai jur lani don padi ki member SG ba don kam kerki ka pisa jong no papang ba stom uta si jar melek pan na ki beru jar don ok teng ki ba don pisa ro don hai tempor bom don nang hat ka pon tengi pan kenya ka grup ni keren ki presiden sekretari bagi don kam kumta ti ya ngi yo kim don kam siu pan lek krong na ki wei na ka grup ngi la yo te kamu kala atai ha mo ha pale pise am tang ban kin tiu ka kam ri ki jingdon kam shi met mo la yo ban yarap lang te kau na kalian ka jong pi per kumi president ha ka benta ka bakum no pi tre ding ba ka ne ka self help group kumi presiden ha po group na man ngi long meeting man ka te yo te nga ka group nga yalam kan nga hikai nga long ai misim kan ya ki pramang bar bangin mengdai kan bangin ya telot lani bangin ya thai ha ki jing long meeting na market kum ka kum ka jing tha na po ka office ngi dai belong meeting man ka yo khnang bangin ya kendu kan para mangin yu kong shi pen ngi shi bu si sajan hoi la dang imlok si sajan yo tang ba shi te yo tingi dai ban perlong ba ya ka meeting hoi te ha ka meeting piju yo man kata yo piju pentri kam kum no like piju kren jepang kum ki kam kidan kat kum ki kam ba ki dami ki agenda let's say kidan ki ba ki pha national wa pi hab lek pen khud kita ki self group hab lek tengi hab ya keren ngi habu agenda ba hakata ta sngi hab lek pen khud nong le ne lek pen khud em tu kidan kan agenda ti mentala janya la kanus nem kom pi on ro lockdown de pi on ni hau arajar arpau September timdala agenda belajan saus nem hoi ti haparing kini ki saus nem nakaliang ka jong pi ke ka sin ka baning kong ba pis ngo ba ka ni ka self help group ka jong pi ka nang ku japrang kala kham minu kala kham kio ba habai nu job ki we ki self help group ki badan ha ka ni ka jilla ka jong hi la ka hoi kala kham kio ka ni ka self help group jongi namar ba ki member ki long ki ya trai ba kan namar ngi don khatsan gut te barok khatsan gut ki long ki ba ya minot pha pan ya kan show minot pha pan ya trai ki da sim ya ki ram namar nabang ru ngi la yo ngi la sim karam namar ba ki don ki member ba don kam ki sang dukan te ki don ki dukan ki ba pen he ki dukan kini ki de badan hang ne jan tu dukan he ru ki la yo na ka tu hi ban nang pen he susu ki don ki ba sim na pata ban rap ban riang ru ki don hoi mo piru pishim ya kata ka hoi ngasim hoi pentri kam da ka pentri kam nga sim na pata ban ri jingri kum ban tit kis nyang ke kum tu ban tit jingbam nyang la ne ban pen he ya ka rap ka riang ba namar ngi sine ngi rap ka ba ngi thung jing thung ai ti ban ta ka jinglut ka bun kham tam ku ba lai hapor ba thung te ngi jinjarong ban ngi ngi sim na ka to ka group tigri ka self help group ka jong pi kanang ku chaprang la ithu rukum ka we ne ki self help group ka ba la kiu tam ya habai nu job ki we mo te ke ka jing so ka jong pi halo kata pidang kwa ban pen kiu shu ya ka ne ka self help group pidang don kono ka jing tumu na ka len ka jong pi man kham pen he shu ila ban dong hoi ke ngi kwa ka namar ba ngi hi baro ki member ngi kwa ka ba na lor ba ngi la chong no ngi la kham mo ya kini ki wai tingi ko ba ngin nang kham kiu ngin nang le kham janai ken ya ki kam ki jam chungi ngin nang kiu ba dai tang hang ne ngi kuma ba ki kam ki jam chungi ki dai ban pau sa baru mini kong pila batay ba na kaliang jong ka NRLM mo kila wan ban pensyai ki wan akin ja awareness ban seng ya ka self help group tinga kwa ban tip na kaliang jong ka sarkar hi ni ki office sarkar ki jingrap kumno ki bakumno na ni ki scheme ki PAYO ki bakumno ban pinmento shu ya kan ka self help group ka jong pe tini kong namar ba
nakaliang jong ka sarkar ka sarkar kila haswa bagi naman kumendingal ong ba katuka arajar saspa kila kumpai nei tehrin dala dap rebenai ki pha bangsa ka khatsan hajar ya katuka grup na kamta ban ai khang yang ni bangin pentelun yau ram nimdai bangin bamdu yau tu te khatsan hajar ka dai ban nang kiu kan katuka khatsan hajar umdai ke pakan sa tu te ya katu khatsan hajar ngi ai ngi pentelun hakaram ni pentulun ya kiba kum kita kan bang baki simrak penta kita hon tingi pentulun ya katu te den nang tu ngila dap nri benai ngi form sakanika cabinet organization tingi form ya katu te nang turu ka sarkar ka pha kan ka pisa na penta tu ki pha ta UCAF hoi ki pha yo ta te ki pha ki yo silak sipau ka wai ka grup ki pha silak sipau te ngi ki grup ngi ru ngila sim me kata pan pentulun hakikam ki jam jongi hoi ti la yang kita don pat kum ki jingirap ki bakum do pi yo de le sine kan yang ki nong wan aji ki kai ni kan ko do ka jingirap pi yo na kalian ka sarkar te nak kalian ki sono ki department ki baro ki department ki ba don apa ngi dai kambe chuang kum ki horti ki akri ki to lada ngi don kam ki sambai jur ngi hablai ya kendu apa horti ngi tang chuang bangi dai na pa self group ki sambai ru ngi la yo subsidi umdai bagi ai you kan tinggal la yo subsidi na pa akri ru la ngi don kam ki to application bagi don kam ki sambai nang tu ru ki la pan ya rap ban ai sampai yang ni. Dan kiwai ru ki departemen lah dengan kam veterinary giok ki dawai injek ki senyang ki wan te ban yarap ban ajeng rap. Haka Jingiakynduh ti ka jong ikong Iadalin Lyngdoh Nonglait bat ka kenhun ka jong i ka tanat ka badi ban kmi ban pej ya ka kenhun ka jong i kata ka MSRLS kala ibet ban jir ye i ban Jingiakynduh ya ka Presiden Jongkari ka Draupadi Murmu haka Laipoiterik Ulber Arhajar Alpulai haka Nongba Delhi. Badha ka khanhru tarik ubenai baningkong jong usnem Arhajar Arpusau ini ikong ilalong iwei naki langut ibala syajir biang ban Jingiakynduh ya ka Presiden Gari ka Draupadi Murmu Habaljek Airport ka Badon Hatura. Badha kini ka Jingiakynduh ka jong kini ki langut ya ka Presiden Gari ka long ban letshim ya ka song pisa ka ba arpasan klur na ka benta ki village organization badru ka song pisa ka ba laipo ar klur kum ka ram shaki shi hajar prapulai tali ki SHG ki Badon Harilum khasi jantia bad garo. Satay yang najak pa ko dukat na. Tikong apa bentip ru ba halor ka Jinglait mi khamat ka jong phi sharu sha Delhi mo shkondong ba jong kari ka jongi bani Jingiakynduh ya ka President jong kari ti batai halor kata ka jingsham ka jong phi ka bapila lechte Hoi. Te ha tu ka ba ngalai cha Delhi ngampai kan mau ba kin select kan nang yanga nang dena po district. Te isu ifun I nomor ngidon ki sisi ban pek ki cluster coordinator ban pek yangi te ifun yang ba pihak ban lai mi khamat nak mentaka was kasihil. Te harta kapor ngamud hip ban lai namar ba kat sa Delhi temuan lai kum manga te nga sngo yo te ki ong ba haunus nam Arhajar Palai hoi te na kata kadau ba ki ong ba ni select pi ba pin lai Jingiakynduh kan kadon ka Presiden Jokeri India ka ko apa ni Jingiakynduh ya ki server group ya ki kentai haka jaka jongka kan na kata kadau te yang ala select nang ne na po was kasihil te na po office sebagai lajit te ngalet kenya kata ngalet ban lek ya sim benta nang ne na po mi khala jungi ngalet kar barok ki district Iadalin ngalet nang ne na nongston la cha selek yang nang ta ki don ki wai na po district ti kumnu kata ka jingsham ka jong phi po phi positive kacingsiam junga hawang positif kalong ka ba sotenat haba panyanujor kumbanga ngayo ban lek Jingiakynduh kat ya ka Presiden demo bangan wan keren yang I bangan ba in wan tamon ai jing keren ban ai musim yang I kisah group tengas ngau sarong kan yala de ba ngayo kum kata kalat kan bangan yo ban lek ya sim benta ti ke ga jing keren na kaliang jong ka Presiden ka ba pisung tan atam dan kuno ka Jingiakynduh na kaliang jong ke Presiden ka kentu kan yang I bangin ya minat kan ni kum kentai bagim dai ki bangi ngin sayu kan hakiwai bangi ki kentai ngin don la ka jong ka bor kan bangin pentrai kam ya ki kam ki jam
la jong kan dai bangin shu up na ki wei bangi ki kan thai ro ni dai ban long ki nong ya lam kan ya ki wei dai tang ki rang ba mo jong bangi ro ni ton kam kan kum ki kan thai bangin long ki ta ki nong ya lam ti naru ba pilawan pade kat ka jing yo lat ka jong pi banded mi khamat mo na ka district ka jong pi chati na pilawan pai chani pi small kum no ha ba pi kan do bia ki member ki jong pi ni ki nong don bentalang ha ka group ka jong pi Hoi habang awan nga ay sim kanya ki wairu ki para SSG ki para membar mo namar ba niya kendu seti ya ki SSG ki ba ta ki hajar man la ki state ta kadau ngawan ni thu kanya ki ba seti ki long kumta mo niya kendu ya ki para SSG tengi nga ngawan penselur kanya ki ru hapo snong la jong ti nang ni national jong pi pi ang pirang khansan gut mo ha ka kintu chaprang don ku chaprang ni don khansan gut hoi ti dang don ki long kami ki bom tre ban join ya ka self group hoi dang bun hang ni hapo snong jing ki bom ko ban join ken hoi ti na ka jong pi ju persang ban kintup lang ya ki ha ka group ni hoi la Isat ay awareness isat pansay baka ngiya thu ya ka jing mentoy menta haba kiui ya kato ka ba ngi ya to ka le chapotura ba ki ya to ka le jing le sim jonga te habang awan sini te baro kili ya kwa kan ban ong ban ngi kwa kan ya ba kat ka presiden kawan ya kan du ya ki SSG te baro ki ya kwa kan ba ong ban rung te ki dan kato ka ni ba ki kwa ban rung khot no kan ya SSG ti ha ka liang ka yo ka kot ka mur klap te ba mo kong ka self group ka jong pi ya ki khatsan ngut ki member ki badan ha ka group hoi hak jing sam jonga te kani ka self group te kala long ka ba mentoi ba namar ba mensua ke jenjar kumbang la ong mene ba jenjar ong pan pisa ki bikam i batang kendiat ban lek pan ke wele ran bat ka pemio atan karam o ka sud ro ka behe hendai dapat ka group ade ka sud tang 10% ta ka daw hoi kalong jam kan te menta ngatapet nge iwai kim dan shu te kata ka ong ba i ngam dan pisa ngam dan hapor ba ki porsiu by school thit kot kun kim dan kam shu banda kuslaya kata kila buk lupa apa hapo ki membar jong ngai tu hapo ka membar jong ka group jong kila buk lupa pa ta banai ngi dan kam tata kila bu da ulan kan ba yang ai kata na kata ban siu by school la ne ban thit kot kumta ti na ka fon pa ka judap bit kong ban ai jing rap bit ni ki kumta ku kat kum ka jing dan kam jong ki ka ngi hapet kat kum ka jing pan namar ba kam dap namar ngi bun de mo ka tang ngi yo na po ka view ru kan ka fon ka dan te na po view ni sim la ngim dap na ka group ni pan na ka view ka bud ibu ka village organization hoi kong Iadalin ha ka shnong ka jong pi ka lo tli ki self help group ki ki self help group po snong jingi de kan ba ro khoi ha po snong thai ki la jan kot thai ka ru pheu ni nung kum ta hi la jan kot ka mo ki la bun phom ki la bun ha batang hang ni ha po ka view jongi po ka dong jingi ni dan khandai teli pat ki member ki la jan kot ya ka khandai pheu nyau ai kum tu ki member tang hang ni ha po dong jongi hoi ti don hi pat mo ki ru kan thai ro ta ki bam don ha ka group ko jong pi de ti la ni ki ba don benta pot bat ka sing long community session nga thaw te na kaliang ka jong ki ju no senyang lang ha ka self help group ni ki shim ka no ka benta pan ki bam don pat ka group kan na kaliang ju ka shnong na ka sing thai hoi ki bam dan ha ka self help group ru ki don namar ngi hang ni po shnong ngi don ka sing kan thai hang ni po shnong ka women welfare organization tengi kata ka dai ka sing kimi ban ngi ha po shnong namar ngi don khanai teli ki dong tengi ya phya kan ki unit tengi ngi hab ha ka unit pra namar ka sub unit kan te ha kan ka sub unit jong kan ka women welfare ka mau khlam dong badang women welfare organization kata ngi hang ni po dong ka dai ka ngadai president jong kan ka sub unit kan jong kan ka sang kan thai tengi ki sang kan thai namar ba hang ni ngi hab ngi penyat kan mangi hang ni po senong ya ki pra kan thai ngi don benta ha ki ha ka khut ka suba nang ta kum ka pen khut senong pen khut yu tengi sat yawer kan ya kini ki yawer ya kini ki self group tengi yawer ban ya trailang kan ban ni ban ya trailang ban kum ka social work ban pen khut senong pen khut thau lani ki don kum ka ngi sat ya simbata ha ni ka world environment day tingi sat ya simbata ha kitu
Tingi tung tingi khot lang ki BO ki self help group du khot lang ba trai lang te na du ba ka nomor ngadai i president jongka sub unit jongka deka sangkan thai te la kham sup ha ka ka liang nomor ba na du ba la rung ka deka la don ka de SSG te kala nak khang khlan gen ka deka sangkan thai jongi men sua ka long tlat rai men ta la ni tan ki kam ki bai hab ha po snong jongka sangkan thai ni la supha e kini ki self group bangin ya wan lang te kala long song sit ha na kinu ki duty le ni kinu ki kam le na ka penta ki im lang salang kemudian kala kam kloi ba mata men sua ka long kam jenjar te bangin konven ye kini bang long kimi hoi te menta pade kala long sup na do bakawan ka self group la da ki konven kinu ki meeting le ni kinu ki kila kam tuk ya trai lang kan pat ka self group pat ka sangkan thai hang ni ha po snong ti komuni pila bata yang ikindiat halor ka jingki ujo kene self help group ka jongpi ti pila bata yang ba hakadu korkom pila sajit mo pi ban yo kawai naki jing ajing rap mo nakanta ki self help group jong lightly ki district ngasngo dei ti pila ban bata yi halor ka ta kindiat hoi man hakane namar ba ngamtip na po ka office ki sajit ki jit yang bangan le receive kanya ka check hak to ka por ba yuan ai president te ki jit na po ki jit ya ka group jongi namar ki ngamtip na ka ai kadau gilatip hi mai maki thara ya kata tingim la menong te ki jit kanya na ka group jongi pangin lai kolek tu bat ki jit yang namar ba ki jit ban lai sim ya ka to ka receive sapo satura hot gitu ba iwan president te katu ko ba piyo pare kala nang yarap kham ha shu nga tharai mo hakaliang ka self help group ti pi habanya sam ni katu ka jingrap ko ba piyo ni pi yele ko em katu ka jinga kin mar ki ai be ka dimu chak ya katu ki kamdai tang na ka pata jong kanu ka group jungi ka hablang ha katu ka fon ken hoi ka group jungi ka hablang hak to ka fon te katu kan penyaj ba ka state ken ka penyaj pan pha kan ya ki kat kum ki don gitu ki district ki pha ka to ka pisah kan kum ka fon hai ti ke iba pin sung sa rong tam nakaliang ka jong pi kum ibe ni ki kan thai iba la ban pentri kam ban pin ki shu ya kan ka nang ku chaprang ka group ka jong pi hoi yang sanga sango sorong mo ba kan ka group jongi ka kiu kadai ke jingia teli jong ki member bakala kan bangin pen kiu lam dai bangan trai tang baroi ngim la dai ha ka jingia teli ngia don lang ya ki kam ki jam kum ta ngi la kan pen kiu ya ka group ti pinang don su ko jing thung ni chakmat kong ban le khamba shu na ka menta ka group ka jong pi hoi ni don kan bang ko apa ka group jongi na lan pangila menta kala khampau siono tingi ko akin bangen pedi nuksa biang ai kiwai bangi na kaliang ka group jungi ngimdai kan bangin randen lane bangin ngindai nidai pedi ta ka nuksa ba nginla kan nang kiu saprang panganang kiu susu ki kam ki jam jungi ti kong nilai kan ya ka Jingiakynduh ti ka jong pi mo na kumnu pis dang ya kan ni ti kumnu ka sang menteri kam kala kan tiu ba ya ka yo kwat para kan thai kan ni ka snong ka jong pi ti nga ki jing er thai numla hi ban lat mo phinya kan du hi ka po ka por tiki batai hakaliang ki jing e ki ba filamat hakadika group kum i president kam tamle chokadika angku chaprang hoi ki jing e ki dan hi ki jing e namar ba haka group te mo dan teng ba ki dan ki member le si ki kim kit khia te katuru ngi hapan pensai ban pen sutu kanya ki bakin kin kit khia kanya haka group bakin ya wan bakin minon pan kin show ban minon ban wan testa haka meeting gitu kan kidon hi kan katuk ani le se ki thaj ban long kim sim khia rai gi hab ngi kum kinong yalam ting hab ban sutu kan ki nang ba kin la kan ban ya sim benta ha ki do yatrishitom hoi ban yatrishitom nginget ba ka tu ka jingkran ka jongi ba di kong Iadalin Lyngdoh Nonglait kala ajing mentoy kala ai nuksa ba ai min simru ye phi gi ba pet ya ka program kham tam e ya ki kin thai ya ka program na rimpai lawalam shipi na didi Meghalaya kubleshibun